Ainguh ïa U Blei ba I thank God u long shisha U Blei uba bha. Because He is really a good God. Kane baroh nga lah ban ong I can say that all this ha ki ktien kiba khyndiat eh, in just a few words, ba dei U Trai ba leh. It is the Lord who has done this. Ngim shym la don por. We did not have much time. Hynrei ha dohnud ki jong ngi, But deep down in our hearts, we could understand U Trai u don that the Lord was with us from the beginning. Bad u la pynkhreh ïa ki briew. And He has prepared the hearts of people, Ïa ngi lang baroh. All of us. Ba u ïeit ïa kane ka ri ka jong ngi. Because He loves our land very much. U ïeit palat iwei pa iwei pateng ba don ha kane ka jaka. He loves each and every one of you present here. Bad kiba peit ruh na kiwei pat ki jaka. And those who are watching from other places. Ngam lah mutdur ba ngan ïohsngew ba ki briew ki ïoh jingpynkhiah lyngba ka TV kaba na ki shnong kiba na nongkyndong. I cannot believe that people who are living in remote places, they are being healed. Mynne nga ïoh ka message ba i don iwei i kong iba don ka jingat ha u budlum jong i. Yesterday, I got a message, one lady who had a lump in her spine. Ba U Trai u pynkhiah. How the Lord healed her. Jah u jingat. And that lump disappeared. Nga ong ïa phi kane ka janmiet. I'm telling you this evening, Kam don kaei bym lah bad U Blei. There's nothing impossible with God. Kumba long ha kane ka sngi. Like it is today, Ba ngim lah ban mutdur ba kane ka jaka ka dap da ki briew kiba thrang ïa ka ktien ka jong U Blei. Oh, we cannot imagine that this place is filled with people who are hungry for the word of God. Ngi dei tang ki small businessmen. We are small businessmen. Ngim don jinglah. We don't have the ability. Ngim don palat ban pynbiang kane kane. We don't have the potential to do all this. Hynrei U Trai, But the Lord, haba u kren, when He spoke to us, ngam lah ban ong em. I could not say no to Him. Nga ong, Trai, I said, Lord, men phah ma me ki briew you will send people ba kin wan leh volunteers. To become volunteers. Men phah ma me ki briew You will send people ba ngin partner bad ngi hangne. Who will partner with us here. U Trai u buh beit ha kata ka dohnud jong nga. And the Lord put that in my heart. Kaei ba U Trai u kren ïa kane ka jinglong ban shakri. And the Lord spoke to me about service. A servant heart. The heart of a servant. Dei na kata ka daw. And that is why Hapor ba ngi sdang ban ïakren ban pynlong ïa kane ka jingïaseng. When we started discussing about holding this festival, Ngi khlem leit shano shano ban invite ïano ïano ban khot ïa volunteers, hynrei ki wan hi. We did not go anywhere to invite people to become our volunteers, but they came willingly by themselves. Ki briew ki kwah hi. People wanted to help us. Kumba U Trai u ong ngan wanrah ki briew na shathie bad na shatai, na lam mihngi bad na sepngi. Just as the word God says that the Lord will bring people from the north, the south, the east, and the west. Mynta ngi don hangne, ngi witness ïa kata. And that is what we are witnessing here today. Ong khublei shibun Trai. I am just saying thank you, Lord. Khyndiat i testimony. This is a short testimony. Hapar ba ngi wan ha shane ka madan. When we came to this ground, Ngi donkam ban shna ïa ka jingkieng. We needed to build a construct Small bridge. A small bridge Ka ban leit sha parking. To go towards the parking area. Tang shi taïew shuwa long jingïaseng. Just a week before this festival, Ong ngin ïaleh kumno. I said, what should we do? Namar kane ka jaka ba donkam tam ban rung ki kali. Because this is the most important place for vehicles to go to the parking area. U Blei u phah ïa ki briew ban shna ïa ka jingkieng tang kam lashai ka sngi. God sent people to construct that small bridge, and the very next day, Shiteng sngi ka jingkieng ka la dep. Within half a day, the work was done, completed. Yn ka ïoh por shi taïew ban rkhiang. And we had a week's time for that construction to be Ba dei hangne ba ka kali ka la lah ban ïaid. And now vehicles can go to the parking area. Kine ki paralok jong nga kiba ïaleh sound. These friends of mine who are sound engineers here, Nga shu ong ïa ki, ngam tip ngin ïa lah siew katno ïa phi. I said to them, "I don't know how much we can pay you." Kiba leh lights nga ong katno nga lah ban siew ïa phi. So doing the lights, I said to them, "I don't know how much I can pay you." Ngim don ei ei. We have nothing. Tangba kane ka dei ba U Trai u phah ban leh, phi long la kloi ne em ban wan. Then I said to them, "This is what the Lord has spoken to me. Are you ready to help us?" Kiba leh ïa ka stage, kiba leh ïa ki jaka leit shabar, ki toilet. So constructing the toilets. Ki shuki. The chairs. U Trai wanrah ki briew. God just brought people. Nga shu ong Trai khublei shibun. Then back then I said, "God, thank you very much." Khublei shibun. Thank you very much. Bad nga honor ïa phi baroh kiba don hangne. And I want to honor all of you who are present here. Kiba la shim. We have taken ïa kane ka lyngkor. This yoke. La la ka jong ka jinglah jong phi. You have done your own roles and responsibilities. La wan ban theh. You have come here. Ka ri jong ngi kan im, kan tip U Blei. And I know a land will know God. Bad kane ka ri jong ngi. And this land of ours kan long will become a land. Ka ri. A land. Bad kaban pynbna ïa ka kyrteng jong U Jisu. That will proclaim the name of Jesus. Ba U Jisu u long U Trai. That Jesus Christ is Lord. U Jisu u long ba lah. Jesus is able. Nga ong khublei shibun. And I want to say thank you very much. Baroh ka burom sha U Trai. All the glory belongs to God. Because when I was invited to the first vision casting, Namar ba la khot ïa nga sha ka vision casting kaba nyngkong eh. So I thought that my schedule for January is too tight. Namar nga ong ki kam jong nga ha u bnai Kyllalyngkot ki bun palat. So I will not go. Oh, ngan ym leit. But somehow I went to the first vision casting. Kumno kumno nga leit sha ka vision casting kaba nyngkong. Respecting the invitation. Ba nga burom ïa kata ka jingkhot sngewbha jong ki. So I thought that's it. Nga ong tang katto hi ka la kut tharai. But in the evening, Hynrei ka por janmiet, another one of our core member, iwei na ki dkhot jong ngi hangne, who is not here today, i bym don hangne mynta ka sngi, Pastor Mayu and his wife, i Pastor Mayu bad i lok jong i, he messaged me. I message ïa nga. And then he called. Bad i phone. And said, "Cross." I ong Cross. So the team felt led in our hearts to place you as the local face for this Meghalaya Revival Healing Festival. Kane ka kwah pynlong ïa phi kum uta u briew ban ïatreikam lang na bynta kane ka MRHF. As convener. Kum u convener. So I said, "Okay." Nga ong to. So here I am today. Nga don hangne mynta ka sngi. As I said right from the start, Kumba nga ong naduh kaba sdang. This is not man's program. Kane kam dei ka program jong u briew. I mentioned that Nga ong ïa kata. Apostle Ankit was not invited by the church here. Apostle Ankit ym shym la khot da ka balang hangne. Or not invited by any organization. Ym shym la khot da kano kano ka seng hangne. But he was sent here. Hynrei la phah ïa i hangne. Hallelujah. Hallelujah. And that is why Na kata ka daw the Lord bless. U Blei u la kyrkhu. Thank you, Apostle Ankit, Khublei shibun Apostle Ankit. Your wife, Bad i lok jong phi. And the church, Bad ka balang jong phi. For obeying the voice of the Lord. Ba phi kohnguh ïa ka sur jong U Trai. We honor you. Ngi pyndonburom ïa phi. And may God be with you. To U Blei un long ryngkat bad phi. And continue to use you. Un bteng ban pyndonkam ïa phi. This is humanly impossible. Ha ka jingpyrkhat jong ngi ki briew te ka bym lah long. But we just said yes. Ngi shu ong hooid. So many people ask us. Bun ki briew ki kylli ïa ngi. So many questions. Shibun ki jingkylli. What we replied was, Kaei kaba ngi jubab ka long, we don't know. Ngi ngim tip. He knows. Ma u tip. Hallelujah. Hallelujah. Somebody asked me, Don ba kylli ïa nga, what if the funds doesn't come? Kumno lada ka pisa kam wan? How will you do? Phin leh kumno? I said, I don't know. Nga ong ngam tip. But he knows. Ma u tip. Hallelujah. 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 And so we are so blessed. Ngi shu ïoh jingkyrkhu shibun. Because we took the step of faith. Namar ngi shim ka sienjam jong ka jingngeit. It was in a very, very short time. Dei por iba lyngkot bha. 19 first vision casting. 19 tarik kata ka vision casting mynnyngkong. And then the Christmas, New Year break, holiday. Nangta don ka shuti Christmas bad New Year. And then the time was very short. Ka por ka long ba lyngkot. But in the eyes of God, Ha ki khmat ka jong U Blei, 1,000 years can be what, one day. 1000 snem lah ban long tang shi sngi. And one day can be 1,000 years. Bad shi sngi ka lah ban long 1000 snem. He is God. U dei U Blei. And He is in control. Ba u dei ma u ba pynïaid ïa kiei kiei. And I would like to thank you especially to those who have come to this ground to pray and worship. Nga kwah ban pynpaw jingsngewnguh ïa kito kiba la wan sha kane ka madan ban ïaroh bad ban duwai. Right. Bad ban mane. During all those 3 weeks that we had here. Ïa kito ki lai taïew ba la dep ngin pynlong jingduwai jingïaroh. And also for the prayer team. Nga kwah pynpaw jingsngewnguh ïa ka kynhun prayer team. Who have been really, really pouring out their hearts before God. Kiba la theh ki dohnud jong ki sha U Blei. And pouring out the hearts for the people. Kiba theh ka dohnud jong ki na bynta ki briew. Never in my life have I seen so many thousands of people lining up for prayer since 10:30 this morning here. Ha ka jingim jong nga ngam pat ju ïohi ki briew ban ïeng da ki hajar ngut ban ïeng lain naduh 10 shiteng mynstep ban phah duwai hangne. And thank you so much for the prayer team. Kwah ban ong khublei shibun ïa ka prayer team. Let us continue to keep them in prayer. Ngin kynmaw ïa ki ruh ha ka jingduwai jong ngi. So all this happened. Kane baroh ka la jia. Because God Namar U Blei wants to bless our beloved state. U kwah ban kyrkhu ïa ka jylla ba ïeit jong ngi. Amen. Amen. God hears the cry of his people. U Blei u ïohsngew ka jingïam jong ki briew jong u. And thank you so much. Bad khublei shibun eh. Pastor Wabang and the Nagaland Gatekeepers, thank you so much once again. Pastor Wabang bad ka Nagaland Gatekeepers, kwah ban ong khublei shibun. So let us enjoy the blessings of God. To ngin ïa leh kmen ïa ka jingkyrkhu jong U Blei. Hallelujah. Hallelujah. And we have here with us Ba ngi don hangne bad ngi Brother Uttam. I Bah Uttam. He is just a cook. Ine dei u dang u cook. But God used him. U Blei pyndonkam ïa i. Brothers and sisters, Ko ki hynmen bad ki para. You are washed by the blood of the Lamb of God himself. Phi ba la ïohsait da ka snam jong U Blei hi. Khun langbrot. Meghalaya, we are worthy because of him. Meghalaya ngi long kiba dei namar jong u. I stand here today to tell you Nga ïeng hangne mynta ka sngi ban ïathuh ïa phi that if he lada ma u can use u lah ban pyndonkam a man like me, ïa u briew ba kum ma nga, who has lived and walked in the depths of hell, uba la im, uba la ïaid ïa ki jaka ba jylliew jong ka dujok, then he can use you. U lah pyndonkam ïa phi. Because 2 Corinthians chapter 5 verse 17 Shithi ba ar sha ki nong Korinth lynnong ba 5 dkhot ba 17 says, "Therefore, if anyone is in Christ, Ka ong, lada uno uno u don ha U Khrist, the new creation has come, the old has gone, and the new is here." U long jingthaw ba thymmai, kaei kaei barim ka la leit noh, u long ba thymmai. 2 years back, if you told me I'll be standing here, I would have laughed at you. Lada bun bun snem mynshuwa phin ong ïa nga man ïeng hangne, lehse ngan rkhie bad phi. Just like those who are laughing and persecuting us right now. Kum kito kiba rkhie beiñ ïa ngi bad kiba pynshitom beiñ ïa ngi mynta. Some say I'm crazy, some think I've gone mad. Don kiba pyrkhat ba ngi la khleh bieit, don kiba pyrkhat ba ngi la bieit. I've become a radical, they say. Ki ong ma la long uta u briew ba long radical. Some are my own family who I love dearly. Don ki pyrshah ki dei ki bahaïing jong nga kiba nga ïeit eh. But I want to tell you, if he is radical about me, Nga kwah ban ong ïa phi, lada u long u leh lut kiei kiei na bynta jong nga, why would I not be? Balei nga ngan ym lah ban leh kumta ïa u? Each one of you here Ma phi iwei pa iwei kiba don hangne has been chosen. Dei phi dei kiba la jied. Because nothing in the kingdom is by chance. Namar kaei kaei ka hima kam dei da kaba shu jia ryngkat. You are all kingdom warriors. Phi baroh ki dei ki nongïaleh thma ka hima ka jong U Blei. We as a family will see that his kingdom come and his will be done. Ma ngi ngin dei ban ïohi kum ka ïing ba ka hima jong u kan wan bad ka mon ka jong u un leh. Therefore, Na kata ka daw, I urge you, brothers and sisters, nga kyntu ïa phi ki hynmen ki para, in view of God's mercy, phi ba ïoh ka jingisynei jong U Blei, to offer your bodies as a living sacrifice, phin aiti ki met jong phi kum ka jingkñia kaba im, holy and pleasing to God. Kaba khuid bad kaba pynsngewbha eh ïa U Blei. This is your true and proper worship. Kane ka dei ka jingmane kaba shisha ka jong phi. Do not conform to the patterns of this world. Wat nym pynbud ïa kiei kiei ki rukom jong kane ka pyrthei. But be transformed Hynrei long ba la pynkylla dur. by the renewing of your minds. Da ka jingpynthymmai ka jingmut jong phi. Then you will be able to test and approve Phin lah ban long shai kita kiba la ithuh ba la mynjur. what God's will is. Kaei kata ka mon jong U Blei ka long. His good and perfect will. Ka mon jong u kaba bha bad kaba janai. This is what the word of God says. Kane ka ktien jong U Blei ka ong. And right now, Te mynta, I want all of us to declare along with me Nga kwah baroh phin pynbna ryngkat bad nga. that Abba, Ba U Kpa, U Abba, we belong to you. ngi dei ki jong me. Can we all please declare, Abba? To baroh ngin pynbna, Ko Kpa. I belong to you. Abba, I belong to you. Sing, Abba, we belong to you. Abba. Shall we all stand up together? Ngin ïeng lang baroh.